Garibhoy Youth Federation hakasni thoding kladawa ya ka sarkar jilla bakan pinkin ria no mardor ya ka additional DM and HO Dr. AR Marak jong ka Nongpoh Civil Hospital halor ka jingkano bakan ka Dr. Kamlong ka babet ban shakri hakate ka jaka sumar pajba kani ka jingdawa kalami hadin baka RBYF hapo ka jingalam President Bipul thank you kala Hiar jurip ya kani ka jaka sumar ka sarkar halor ki jing ujor ki balami hakikat tu ka netayo khamtam ka jing du no jong koi ka long kami ye khunlung na ka jing kha ha ka jaka le bar jong ka hospital hadin ka jing jurip ya ka hospital ba ya kendu ki pai nong pang ki bathia sumar ha kani ka hospital ki nong yalam ka seng RBYF ke le ben ya kendu ru ya ka additional DMHO Dr. AR Marak ban panjing shai halor ki jing u jing nam jong ki nong pang khamtam ka jing le meng bat le ba he jong ki nong trai ka hospital Henry kani ka doktor kala kentat dak bapin pau bakam don AA ban kran AA namar bakade tangka nong trai ka barit Ngila yo ke jingujur sibun ha ka bairi bat ka ni ka hospital nadu ka ill behaviors jong ki staff hadu ka konsuma te andre bangin su sim bangin su priang bai bangin su ai ka kubor tham daw ngi tham don kana no jingwan mi wan ye kran ka long bi yangi ki seng rang ba Andre hala license haswa bangin wan ning ila pha ya ka circle Nongpoh bakin ya kendu ya MS but ya DMHO batum tu ban pe yi staff baru license ke jingwan Andre hadin ke jingwan license ru jong ini ki circle jong nang ni po Nongpoh ngi ka ju i ka jingsyam ngi dang suyo so man ka ni bergadung ke jing hap kulung ban sulam kram ko apo ka jakali shabab ke kita kulong ngimtip dan ko ni tu ingi ba ngimpat depor na bantha tela ilami nang ni na po Civil Hospital mandalali admit sa po Bethany Hospital Bernang Nongpoh injo rahang ta pa la khasuk ya kulung tilalong kumbamdun basim jikit kli apo ni hospital Namar kani kani ka seng kala habanya kendu no ya ka medical superintendent Dr. Dibla banyakran yaki kambaro Habakran chiklat pathai kubor uba Bipul thank you ulapin pawe ka jing binyaw ka bajur halor ka jing kentaj jong ka ADMHO ban ai jing sha ya ki jing u jing nam joki pat nong pang ban ong bakani ka Dr. Kamlong Satya ka ba ibet ban ai ya ka jing shakri hakani ka chaka sumar hakajo ka por ulapin pawru ika jing sngohun ba ka medical superintendent ka lapin sha ya ki AKA baro habakular ru bakan sa shimkhia ya ki mat balapin sngo daga seng ban pinjana shu shu ya ki rukom shakri pajba hakani ka chaka sumar ka sarkar Kumjuru kaseng RBYF kala dawai ka sarkar jilla ban pinstet no hagaban play ka maternity and child hospital kepala penyeng hakasnong umran parila kanang bakan laban ai ka jing shakri ka patikana ya ki longkami ba armet ki ba khakhun bat ki khulung khna